Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob Ïing jongpi. Kanang ban Pyrkhing da ka an. Makan omdan kanu gijing Shna Ïing basa Shna Ïing dukan kibahe ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kala penbana pajba bakala Pyntreikam pura ya ka Meghalaya Building Bylaws arajar arfuway hadien balathaw ya ka Khasi Hills Building Structure Regulatory Authority. Ba polling do obade executive member ba chairman jo Khasi Hills Building Structure Regulatory Authority ha ka jekran bigilat pathai khubuar ha ka apu pratarek unai luar arajar arfuar. Ulai tho ba Jingbit Pyntreikam ya kene ka an Shna Ïing kalong hadien ba jingki state jongki Ïing basa hapo upur sam jongka council kata kum ki homestay ki hotel ki guest house bat ki commercial complex shushu ulai thu ba ki trai jaka hashwa begin Shna yakini ki jingtei ki dei ban pan Jingbit chwa na district council khnang ba kin dobla ban pintulon chkhman ya ka jingthmu ka jongki ulo angru balingba gane ka an ka district council kan te ala kamru ya ka jing Shna Ïing bun mala Khlem Jingbit ka jing kedu ban ta ka ka first formal meeting jing kedu Khadc Jong ka Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority ka authority ka ba ladab an Pyntreikam lingba ka EC but hadid EC la place ya gani ke jo mat session bala dep jong ka council but kumjuru nilayo ban ya Slok bat state government ha kumba southly meeting aka level jong minister in charge urban affairs aka ba ngarut ngala isim metalang but jinga Pyntreikam long kiba yat bet ya juti sngongo ba state government limba minister in charge urban affairs kala extend ya kajing kershan juga bangin la ban penyak chakman ha ka bangin regulate ya kajing Shna ki Ïing ki sem kamtam hakini gisngi ba PE baka tourism kedai kawai ka sector ba kiu ba booming sector of the economy but nak kata kata kajing nangmi jogi ki homestays high rise hotels guest houses kala nak kiu dekini ki pelami adu mentah namar jong da jingklot jong application ya ka building application de bonaki ki shimsting no but ki ya chakban ban Shna hi laki jong ki building Khlem kano ka permission de bat lada pi pai shi media report ki ba play peni hi mabi ka case ke jong ka moon view cafe jong ba philosopher job nyau but ever banalari guest room and restaurant jong gong bi khongwar yakini ka high court kala ada issue da ka notice bagi long illegal and unauthorized but la ong yakini ki try bagi benyo shwa yak Jingbit na ki authorities kum ka district council kadang bakin la banyak cepat ni kakam di hakati ke area ke ba mention umyam area kadai 100% apa jong usam jong autonomous district council di nak tak ada meeting ke long mendagasi kalau bangin expedite banyak cepat kakam dak ke ba ngin la ban apply yakikindon relevant sections jong Meghalaya Building Bylaws 2021 di haswa jong kene kibriu ki jongi kiba apply ki housing loan application la sau spark tam nila yo ban recommend mani dapat nega Department of Building Bylaws but based alo ka city jongi nang ni itu ki non apply loan
kira ya ke city na district council na bani department village ke bank kalau kum ke letter of assurance ba ke bank kan menjur ban sanction ni ke loan joki dah haduk mendak kasi saus pak tam di bakumita ki ye ke bemut lada kilong san ngut Ïing bemut arhajar ngut ibru kala your benefit limba ini ki letter of assurance from Naganigan Department of Building Bylaws. Di fee start ki donru ki jat jingtai ki ba ndan kam ya ka building permission kum ki trap hat mata don pat ki bagi ki don kam ya ka building permission tambah kim seal ya ka building fee kum ki jaka mani blai di nalor jo kene kejing kendu jonga ya liba jompi kalau ba ipai ba kin buat Pyrkhing ya kini bylaws jonga authority namar ki bun ki kap laja ki jinja ki ba wan ya ka jinyap jo ki brio ki buildings ki ba collapse ki buildings ki ba shibenta jo ki Khlem no ki buildings ki ba khang no ya right of way jo ki baipat ka ID no shugo pisa mapi nakhmat pilat to ki pisa teng jo ga surok dan ni ka part sa ali jo bi ba kim yo access yo bun kishnong ba la da ka jing pro Ïing ki fire service kim la ban pai shik tu jaga namar ke jing Shna ki Ïing kalau pathar Khlem kanu ke building code kabang kwa ban kran chai ru hang ni kalau yo kran ke confusion ba ke kata ke bylaw jong ke muda but muda jong ke bylaw jong ke district council ya baru ki building bylaws hari India lagai eki ka kawai take reference book of reference but kita kari ke Indian building code kemudian ganu authority kabala ban deviate ban penjam company dan kenria lenti na ke Indian building code but they nak kata bang Shna kan ya bylaws 2021 mila make sure hantu aka section 2 ba laong ya jer ke di autonomous district councils kum ki way naki authorities but implement ini ka kumanga kum chairman na represent ya ke EC don uba flyman as EM PE uba de head jong engineering team but gidan architect gidan ki brio ki ban role to ki kalong advisory way de ba harjarin legal advisor nangta technical advisor di lawan cakmat ban terwa ya ka service jongki ini la sudah beros kata berkemuda way di ba ben lindo ba walls in ki types of buildings iba ngingidon kebuah kentuk ini iba omapi baru jong ke Khadc Hills like no na ke Shillong administered areas ni kemat baru kini building kidwan hapo jong Khlem authority teki buildings iba different types of buildings ki residential buildings, apartment houses, special residential houses, educational buildings, mercantile commercial buildings, institutional buildings, government or semi-public business buildings, assembly buildings, places of worship kini mauna kim.com ya ka fees, industrial buildings, storage buildings, hazardous buildings. Kini types of buildings
yakiba nalasot na kanika Melia building bylaws. Ni ngin de yaladi but be guided by the Melia building bylaws 2021. Di harabede bentar ba ong pi the fact bang la clear hado saus pa teli kilon applications nei kataru kentup dia kepor jong covid but begini kibri pada anda ka certificate ke bagi yo nang ni na council dan neki lagi bagi building so ki ladap Shna ro de ke pedi ba we have not taken things like ni de kaba ar kolong ba ngila ikan mendan ban expedite ikam ini ki file dan ki applications ki application ni de but ki application forms ni ingin bu ba office reception to the council ki bla nyo ki application forms but kidai ki fees kidai ki berduna bah compared but fees pada muda de ingin kam stress menta ya kini ki commercial buildings namar kla bun palat ke complain ya ke Shna ya ki dak baki pendut ya ke caklia cikiwa so ba dut lani ki tur palat ya ke space bala ai ki ba kim biang hiru ki kot duler ki kot Islam ti kata ka di concern ke jungi but namar ba ga di ke bor bala IT dapat kanti hani in exercise ya kata bor accordingly ti gin ong ba gin la ban permi sibun rekat ba ka awareness jungi bri karang kio but ba shubu benta ka we shu akan ka kuat ka janba ti lada kinu ki apply la de ki Khlem apply nei kalau ngapasuk paham ta bagi kinet ba justice na ka kuat de nak ta ka ong ba ka kam jungi ni ka de ban long ba ngin exercise ya ka authority ka jungi primarily namar ba ka de ka jingkit kle jungi namar ba ka kuat ka ong ngi le kom ta ti ka bamut ba ka supremacy kedai bendai ke jong ki bylaws ke bangi Pyntreikam at nginam kwa bandan ba ngin penbun ban ong ingi ba khile kamta kani kambiang ship kani kepada one jakut jungi kata kambiang approach. No fees for building permission is required for plot area less than 50 square meters if falling in the low income group categories. Kemudian yaki beliau ki badan ya ka certificate bagi LIG lane EWS lada ka plot joki kaduna ya ka sanpo square meter dan fees naki. De hagi bubun ki benda ki touch huts ki yang trap itu nginum dan ki ka fee benship. Kebangi ya kan benda kalau ba kene ka hafsat growth jong kisar ki jungi kamdi orang kisar minta ke solo kapsar ki jaka tourist hotspots ru kala kisar di kajing Shna minta ke along pathar ke state palat but menda regulate yaki di dak jingon jong ni authority ban implement gini ki bylaws gini wan ra discipline but the rule of law. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.